Kublai pi barok session hakane ka video jonga ka ba mata kasingi te kumba pitip ka wei ka YouTube channel ka blai karteng AB family kani ka YouTube channel menta patan re kumba shisnam ai mo ka jung pen mi video jong i nengkong hapo ka YouTube te hakane ka video ngan sabata pi Ïoh Kamai Haduh Katne hajar lane katno tengka hakashi benai ngam kenyere yak ba nadu ka jing sedang ka jung pen video ka jung i mo tengah sedang ban ken tang ya ubnai Julai ba benai baladap te hapo ubnai Julai kamai katno hajar katno tengka hakashi benai lembada ka jing siu jong ka YouTube te ngan sai page adu ko jong ka video ngan sabata pi total hak bede ba ka jing Ïoh Kamai ka jung i lembada ka YouTube kata kajung batai kata ka formula ka ba apply kajunga mo ngam nang ben ong exactly in your kata Henry kumapite ba une uday banapo refereng mo te yolese uday ka account ka banapo refereng te kumapite ki bana pareng da piyo ki international viewers ki bade ki jongpi te shubo ngi ki bana po Meghalaya mo ngi penmi yak video ka jungi lada ki brew lane ki pajba ki pej na kari Thailand lane na kari America lane na kiwi kiri lada ngi yo yakum kita ki no pej ki bade international na kiwi kiri te ka jing kamai ro kala ban yo bun te ngam tip exactly hato kane ka account ka jungi kala bande ka account ka bana po refereng lane ka account ka bana po India ta malu malahi katkum ka jingkhen ka junga nga khen ba kana ka account ka dia ka ba isna na po India te yolese ka dan jing bakla hang ne hang tai ka rukom khen ka junga ya ka jing kamai ka jing i tang yaw banai Julai te nga tharai ba exactly malu mala kum ngala na banong kum ba proper person ni ka dei kata ka jingkhen ka junga ka ba Ïoh Kamai katno hajar hakashi bana tela da bidang point mai ya ka YouTube channel ka junga ka bakartang Nadong Shadong tengah kerpa pi sumba utu like button lane utu subscribe button wat nom i ya u klik ya way na pedang kito tengah kerpa pi ki bunba ki kinong pet ya ki video ki junga mo ki ba klam subscribe ki besuk pet tang ya video Henry ki klam subscribe tengah kerpa pi sumba saya subscribe ya ka channel ka junga tengin ya sedang no ya ka topik jom ka video te hadu menta elayo kumba silak san phau hajar ngodi ki subscriber bat ka total view ka jong i kalapoi shaka Henry lai sapuwe not Henry te ladon kumba san lene Henry million view i total ka view ka jong i te ke video ladon kumba lai spa Henry punyo tli ki video but ka jing join ka jong i apo ke YouTube ka dei na du September ar santarik jong snam arajar ar pesau nadu pasadang ubna Julai lapan mi ya kene ka video ka balai kartang unboxing YouTube play button dan nadu kene ila tap ya ka video mo nadu pasadang ubna Julai hadu ka video ka ba ida tap kene ka let's go shopping in Shillong te hadu kene kiladon kumba way ar light south sun reunyo pra kana spoken way kata ka like ka sau ka san kan reu kan nyo kat pra kat kandai atau arpoi arpo arteli ki video itap apo kasibnai te mdere me penmi man kasngi mo ya ki video hapo ubna Julai saya plus ya baru kini ki view total view ka jongi tang ha ubna Julai tangam na peni sore ya pi mo nama bangala khengala dia ya ki total view ka jongi hakane ka kot ka jonga ka bangala tho tarang ne ki jingkhen total view ka jongi te kane ka total view ka ba ka jonga ka bangala thong a supni ha ka screen nang wa pinyo i kato kani kita total view ka jungi mo na plus tangye kini kiba iyo tang shilak view tammi lane kiba arlak view i kini kiba saupo hajari ki viewers kiba iyo mo ya kini nga klam plus tangye kini kiba shilak view shajrong ki total view ki video ki jongi kiba la cross shilak tam shajrong ki dan hadu khatra lak tammi ki view tang ha ubna Julai ya kini kiba South Pau lane kini kiba live person hajar yang ya kini nga klam plus te nga nom plus total lang ne kidan kumba khat pralak tammi lan banong kumba khat pra arthau lak tammi ila ban yo tang hau banai Julai ki view tang hau banai Julai dan pen EP ya ka nuksa ba ka we ka video junga ka we ka YouTube channel ka junga mo te hakane ka video junga kala don silak tami ki view ka RPM hakane ka video ka thok kumba ka revenue per 1k view ka equal kumba 0 point khatlai tenga thok hakane ka screen tengin saya kan mau ya kane ka 0 point khatlai ka chike
ka 1000 ngot ke subscriber ka equal ka jing yo nong jong pi 0.khatlai dollar tang ki video ke jong i ki ba yo shilak tam ye ki view mo ki dan Haduh Khat pratali kita ki shilak mo kita ki dan Haduh Khat pratali 1000 view ka jong i ka equal lakum no kumba khatlai 0. khatlai dollar e te kata ka 0. khatlai ngin saya into ngin saya multiply ya kata ka total view ka jong i ka ba yo tang ha banai chulai te kini ki extra view ka ba yo ya kito ki ba ong ipi ki dan besapau ki dan ke balai pawa cari ya kito ngin klam plus right ngi plus tang ye kini ki ba shilak mo tang multiply ya kana ka 1000 view equal 0. khatlai dollar te mentang ngin saya multiply ya kana ka 0. khatlai dollar ya kata ka total view ka jong i ya kata ka video ka jong i ka ba yo tang shilak view ye tika total dollar ka bang yo hangne kalong kumba arspa dollar like sau dollar e ka ba yo kumba pitip ka $10 ka pisa parang da ka 1 shane sha po India ka jongi ka $10 ka equal sha ka prapanyo point sau po kandai na ya e ka pisa India tika $10 tika ne ka $10 ka equal tang ya kata ka prapa sau tingka shane sha India te pila TV in kamai Haduh Katne Namar balabun pelat kenekin number dengan chahap supet daka kod mo kanang ba mapi ki ba iyang turungan sa thoa ka sing kanang ba pin shai ba pin smooth thu ya kaneka jing yo ka junga ka bang danga paniyang ne phimla ban yo i te dade bang paniya ka screen ta baro mapi ki ba pe yang tu pila yo i mo te katne ka $10 ka long kumba prapanyo tingka ni shane sha India te ka $4 dakawan Indonesia India kalong kumba kanyo hajar saus pa kantai po pra point like pau nayaye te bat kate ka total dollar ka jong i kalong kumba spa dollar like po sau dollar ka bayo te kate ka like po sau dollar ka jong i dakawan sa India kalong kumba hajar kantai spa nyo po sau point nyo like way nayaye te ngin saya plus ya ketika kanyo bat ketika total Pisa ka bayo tang yo benai Julai tang ye kini ki total view ki banga plus manga mo ye ki banga plus te pila TV in yo kano te kalong kumba kawajar saus pa nyo po lai tengka 0.0 lai iwe te kani ketika total Pisa ka bayo kabawan lemba ka YouTube saka asen nang ta ka bayo mai imo te kani ketika kawajar iyo tang yaw ne obna Julai kani ka total ka mga plus ya kani ka total view ka jong i hapo ka YouTube channel ka jong i mo ka shoot day tang malumala henry ngalaong ipi kumba proper person i te kala bande kani ka jing plus ka jong ya kani ka jing yo Pisa ka jong i shane sha India henry ya kite ki video pat ki banga klam khai ne kite ki total view ka jong i ki don kumba saulang santli ki video ki jong i ki ba yo duna ya kite ka shilak tam ki view mo te ye kite ki banga klam plus pat tengah show adjust ya kata ka jing yo ka jong i ka ba try kidon kumba yo kumba arpusan jari tang yaw ne ubna Julai ka ba yo tang ka jing sil jong ka YouTube ya ini EP family dan Nadong Shadong malu malaya ka ne ka jing plus ka junga ya ka tengka total view ka jong i yaw ubna Julai kala bandai kumba proper person ye namar ba pitip kinong petya po ka video mo kim petya ya kita video ka jang tang ya ubna Julai hapo ute ubna Julai ba piyo i ki donru kini kinong pet ya ka video ka jang ka ba ipet ya une ubna ki bala dap yang ta ya kini ki video ka ba ipen mi ya ki ba mensuaro mo kila ban pet ya kita teka review ketika jang Pisa ka jang ya kita ki video ka jang ka ba mensuaro mo tengin saya plus hangta te malumala ngala ana badong ba iyo malumala ya kata ka san thau hajar tang ya kini bena Julai ya ketika revenue ke bayo ya kaneka ya bena Julai iyo tang kumba arpau hajar ye arpsan hajar ye mo te ketika arpsan hajar pat ila aro benyo ya kini ki nopet ki jong i ya kita ki video ke jong i ki ba mensuaro kumju duna kumba live hajar ye Ïoh Kamai tang ne kaneka YouTube te kala ang donong malu malakat tulop tray kam sarkar e mo kala long equal but kane ka jingyo ka jongi lamba da ka jing shoot video lamba da ka jing tab video ka jongi hapok ka YouTube te yo lesa kane ka video jungaro kala ban I'm sim ya pi ki pagba ki bape ya kane ka video lamba da ka shoot video hato yo Pisa ne hoy pila ban yo Pisa lada ka video lada ka content lada ka YouTube channel ka jongpi ka thias
te yola sekidan kiba ki jumun na preng ki jong pi kiba shna video sashna no na do menta kana mo pinyo kamai kumba kamai une AB family ban yok Pisa A lamba na po YouTube ngam ong re ban shu yok Pisa A mo lamba na ka YouTube pida haban treshtam pida haban prakhat kum kino ki jai video ngan shul la shai kum kino ki jai video ngan penmi tayo ban sawan kum no kino ki jai content ngan penmi bat kum ta tar pida haban treshtam de lamba ka jung treshtam ka jung e ka bai penmi video ka por bai edit video ka por bai tap video pila tv hadu kano ka simpor kane Henry kini bro ka de ka jung treshtam ka jung e to wat manga basu guys ya kata ka jung yo ka jung e lamba da ka YouTube rumo ya kane ka video ka jung ai pen shai ka jung ya pi ki bapet ya kane ka video rumo na da haban shoot ya kane ka video kan simpor inga hadu ar kan ta e ka jung shoot ya kane ka video te kane bro ka de ka jung treshtam ka jung ai te ma pi ki bapet yang to la da pi kwa ban yo kamai kumba kamai une AB family te pi da haban treshtam kanang mapinyo niya kane ka tulop lambada ka YouTube tangkom na kalapoy siya kabukod jung ka topic jung kane ka video ka ba man ta kasngi kalada kane ka video jung kana ajing rabot jung mantay nakabata jung pi ki YouTuber lane na ko benta jung pi ki pajba ki ba page ya kane ka video tengah kapati pi somba sa like sa share sa subscribe ya kane ka channel ka jung kanang modang yok mun sem shisho ban ajing rabot na ajing hikai na ka benta ki khasi YouTuber ki ba warjing tip syapang ka YouTube tengah kun na ya kane ka video ngan sa kedo hakiwi ki video kublai shubun